Sum bha ïa u mui. To. To, peit. Peit paralok kiba ju smat ban peit ïa kane ka channel. Peit une uwei u jait dawai. Nga dang kheit mynta mynta hi. Nga mut ban shet dawai. Te phi la ju ïohi ne em, peit kine ki thied kiba nga dang phut mynta mynta hi. Une u dei dawai ba nga thung ha kane ka kper jong nga hi. Te tip phi ithuh, phim ithuh, peit. Une ki sla ki long kumne. Une bad sla, bad shriew, bad dyngkhong, bad dyngïaw, nga phut ïa u. Te ym dei ba nga shet ïa une u sla, tang ba ngam lah ban leh ei, ban shim tang ïa u dyngkhong jong u ruh. Ka shitom haduh katta, hap ban rat lang kumne hi bad dyngkhong bad dyngïaw. Te kumta ïa une u jait jingthung, une u dawai, phin tip nga shet u dawai jyrhoh. Dei dawai jyrhoh. Kito ki briew kiba don jyrhoh ki bym ju lah shuh ban pyni dei dawai. Lehse da ki dih kino kino ki dawai, ki dawai phareng ruh kim lah pynjem shuh. Te nga shet da une, u kyrteng jong une u dawai, ngi shane sha Bhoi ngi ong u Mahabir ïa une. Mahabir une u dawai. Kan ma bha, u kyrteng jong u dei Mahabir. Te da phi bam ïa une u shriew, u sat haduh katta katta, ka jingsat jong u ba u long pher, ym dei eh kum ong sat ki soh mynken. Te ha khmat u sying te ym pat long ei ka jingsat ka jingkhor jong u. Te namar kata ka daw nga shet lang bad kiwei kiwei da ki kymbat. Mix bad kiwei kiwei, nangta de khamtam eh une u kymbat, une u dawai, u dei, u ïadei bha ïa kito kiba don jingpang TB. Kiba la kylla TB na ka jyrhoh kaba la jur palat ïa ki briew. Te ha kane ka por, lada don mano mano na pdeng jong phi kiba lah ban ïohi ïa kane ka channel ka jong nga, lane kiba ïohi ïa une u dawai, lada phi ithuh phin sumar bha ïa u bad phin rep phin riang bad ruh phi lah ban pyndonkam ha kano kano ka por kaba phi donkam. Te ha kane ka por hi nga shu kwah ban pyni, ïoh don mano mano kiba ithuh, peit kine ki khmat, kine ki dei ki thied, kine ki khmat, peit nangne un sa kha lung biang, un sa mih da kiwei de ki sla. Un sa nang kha nang ïar nang ïar, une uwei khmat, une uwei, nangta peit une nuksa u la mih kumto. Te peit bha ïoh ba phin ithuh, lada phi ithuh, sa pyrshang ban pynroi ïa ki, te sa pyndonkam ïa kita kiei ki jingshitom kiba nga la batai sha khmat. Te ha kane ka por tang kumta hi ngan pynkut noh. Te lehse ynda nangne sha khmat, lada ki briew ki sngewdonkam ban tip ïa ki kynja dawai, nga lyngba ki comment ki jong phi, lehse ngan sa nang pyni ïa ki dawai kiba bun jait bun rukom kiba ngan sa nang pyni nangne sha khmat lada nga ïoh por. Te kane ka por tang kumta. Khublei shibun.